Ka office jong ka ICDS. Harangkat ka jing trailang bat ka office jong ka agriculture, horticulture, bat ka office jong EE PHE mo karwat. Ha kasi toding kila penlong ka program ai jing hikai. Halo ki jing tung ki ba ai ki jing bam bat temet. Harangkat ka jing sa mi ki sembai jing tung nagamta masdang. Yaki pushan batika syaki agan wadi sentar. Bat haki sodong sakun jong ketika tany. Hak ketika sui ladan langru ka kongsi kar kongor kabadai ka deputy commissioner Southwest Khasi Hills harangkat ka jing shim talang. Lakin repomut kinong tre agan wadi bat ki officer sarkar jong kitanat baper kabla penlong apo PHE hall mo karwat. Akong ke department jong ni nangkong ning sya nitip ke jimbang ke dei ke wei na ke pekongsan haka jingin jong briu ne ka ngibam ya ukhau mentang ngibam ya gaja ha gaja ngibam asen chi sisni ne ka syaro ngidi asen sisni ta ye ni jimbam asen sisni gaja pat asen sisni gaja ka dei balong de tin pren ni ong compulsory mandatory bo we briu de ban bam ni jimbam hagi por ke ba biang ne ta ngibam ni jimbam de tang ban kedang de nam de ngibam kedang ban yo bo ban tre ban ta de ban yai ban de na lo ni jimbam ta tanat horticulture pade ta tanat jongi pade kapet ni jimbam kiba ubriu udan kam bantai yelaka met kapha nimdei ban bam tang jimbam ki ban kedang yo bo han re ni de ban bam ni jimbam ki bedem ni kitaki ki vitamin ne ki vitamin ki minerals de kitaki de jimbam ki ban terklan ya ga ya ga bor met jong briu khang bo yo ya ga koi de khia ka biang ba de jingim ka ba slen kum ka briu ko bedang armet kadang kam ban bam jimbam yala de ru bat i ru kan hak perkat ya ka jimbam ka ba i klung i bahapok po idan ti kamtam shushu ya ka kenthei ka bedang shu yo khun ka di ban yo ha ka jimbam nomor ba kam bam tangila de kan hak bam kan hak ai ru ya i klung i bedang shu kha namar kum ba hinru benai hadin blakha i niset ai tang da ka boin ka ba mi naka kemi ti nga kwa ba long e pi ba bar khoi ki jingbam ki ba nibam de khao ni ki jhor ne u ice cream ne kat ke ba bam ki to ki kala shaka calories but kade hakane ba ni de ban te bha ban bam ban je ti ta ki jingbam ti lengba jong pi ki anganwadi workers na tibba fila jo yo hi ki training mana por na ki CDPO na ki supervisors pidei ban pit bha ba ki judging ban ki ba pi ai ya ki tu ki lai pinta ki beneficiaries ki ba 1JP pidei ban pit bha ba ki yo ki jing ban ki ban te ya ki met ki phat jo ki te ka long ke jing so kya jong ka sarkar but kila le lingba kani ka pushen abhiyan ne pagwada bakumnu ngila ban takel ya kani ka problem lingba kini ki jinthum kumbi la kren i kom la kyang mentang ngila yo so bha kala long ka jingkren ka ba bnya ha ba kino ki jat jhor ke bengin thong ba kumnu ba kin thong ba mentaru kila stress bha ya ka to ka organic mission long ki jhor ke ba phimdei ban ai dawai